kublai pi baro ki parlok nong sngap bat ki ba pedru ya kane ka Good News TV hakani ka channel ni ai kublai youth week pi lengba ka KGP assembly lengba jo ni ka janmin ngakwa ban pen itu shela dia baka kerteng ka jonga ka dei iversi ni ka warba bat ngadai nangni na po ka balang Presbyterian Mawtawar bat hakani ka janmin nakaliang jong ka Jingiaseng Samla hapdeng jong ka tanat trekam jong ka music and singing committee Kilawan rak shapi ya ka program ya ka ba laai kerpang da ka choir singing festival hakaba kadi kasian ka peningkong hapo la ka jong ka Jingiaseng Samla ya ka binyo ban ya Shim Bynta da ki choir ki bapher na ki dong ki jongi ki badan hapo jong ka shnong hakabalang hi barok away. Where
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Ukun trong khúc lệ
shaman na ai ke ji kublai ya pi paro la poi ke ke jan ke lu menta